da kasengi ka arpuh nyau tarik kum kaseng RBYF Laishnong Unit, kalalit ben aimen siem ya ka wei ka kena kum balatip kerteng rila benta el nong lat, ibaladon kat lais nam kerta, ibade ikun jong I antisha el nong lat, ibasyong basa hanong po umrang sai Riboy District, kalayo ban shim benta, ban let ya lekai hakari Punjab, ban yo shim benta da ka Meghalaya Football Association. Hakan ikasengi kinong yalam ka RBYF Laishnong Unit, kilalit kendo ya ketika hebret hayingsa jongka, ha umrang sai nongpo, hapo kajing yalam usamla wan pendap skam mauli, Presiden, ha kajing don rengkat usamla Wickham Marwen Education Secretary, Sport Secretary ka nongpo circle uriton lang Marwen nalor kiwipat. Nakaliang ka hebret rila benta el nong lat kalayatu, baha ka arpu kundai tarik kan mi na shilong, bat kadon kajing kermen bakum ka kenhun, banlet mi khmat ya ka jella Meghalaya kan poi sya ka thong jong ka jingjob na kerteng ila bentaling do na syang sa ha nongpo mengsai Riboy District but ngadi kun jong I anti shaling do middle school ha Alpha English High Secondary School syang kelas 9 ladon lai tiau ningkong ilit trial santerik te hadian pat untuk tering lalisa stay hadian kedan biang ke final trial menin bad ngalasya ajit ban represent ke Meghalaya sya Punjab yang late nang ni art las ni baar takalong art pandai terek panai bapra but in poi ha Punjab she like waiterik but first game ingat ke Gujarat kumba she benahi kat bangim patrem ninang sa ninang lekai ndang nila rem tin sa on time ngan persyang kum kati bangin wan rai atau so dengan jingjok practice bet kentu itu ki para player pelak kailang benang yang minat but benang yang tristam banyak yu so dengan jingjok ki bahayang bahasa menjengah ki ailat na but kan musim na bangan nang tristam ba ngan late sa Punjab na ay jing kublay ikibahayang bahasa mjuna but ya kaseng RBYF Laishnong Unit bak kalawan kentu kan paham na but ban ay nga ketu ni kintian banang yay pinkiw nga syapra jangan nak long in mau apa in dalej ti kapatai ka batang sipwa to iem da ka jingyo kor tei galoi babha ka buram kan ibu ipisyarta katari kenten ka bakiru khaw balakaran pan tei kalawai ka chopi ba ka buram kan ibu ipisyarta ni sungkya ban pe sodong jong kan gari ba jat balo jing kamtam hanya hasnong athau hadong haka imang salang ba phera pher midam ta kibon kun sama jungi ki ngop no how drugs ki ngop no ki jingdi ba pher markin dan chu ka jing sutanat yelde markin kalan ni kemet makin wan shikmat abre ka spot kin wan shikmat ka puli puthi marketing jelai plato drugs tini so sarong shibanta bai prakhat bani yo snow ba khabar ba indon yuwei ikan thai ba in let shimanta bai de ba spot shari chukin wei tini snow kmen hadu karata ba ni la sakhiro ba la yo wan ro hangne ba kadai ka ba pen ingi ba ni yai ai mensem ba kain ka samro kadai ka ban shimik sinjam ba kin yai ai mensem kini kershan bakim dei bante thani ki kun ha dei baki spot ne abre ba poli puthi kente lakam ka jinglet jingwan hum kani ka parthai ba ishar khai ba pe ba kun ba bun ki kun jungi ki kun sama jungi ba bun kini ki long kami ki kala long marau mar kala shate par ho drugs te dai ki karpat jangai ila ba indale shte compare la pi wan ra jing job ne ka jingram hande ke ba phila shim ba phila le ja sathi ka dei ka jing so sarong ba jungi ba hato nismu hato inso sorong mo na preng jungi na preng ka than jungi ban indon iwei khna male la ka shri nang wei I kata kali ka pa ka jingjo ka jingso
sorong ka jongi kum ki kun samla ba bani isu kum kini ki khna ban dang mi nang isu mat ni isu na ma break la bun plek ta jing jale jing so hanrei ngim tu jang kerman bakane ga de kasin ka jong ning kong ka jong e ban le chite ba ni kerman ro ba nginang yaimi kini ki kun sama jungi hane ka dong ban ni sim banta kinu ini sport ba per ba kini poilang hakirang san kum ba poilang kinong wai I dapat kerja dokumen haba iyo kum nak kapor ba I rang bat kita semlah nak tan ke jongi samtam nak riboy jiyo ka berta ban yo lekai sabar ban di persen nak state Meghalaya unta hi nak le ka seng I dapat kerja dokumen ban I kepat lu ya ilah ba indah lek nak state Meghalaya ban persen le lekai dak burom ka akor tangi I rei ya ka tim ka jong I ba idon ke ni nak le ka seng ni kepat I ba ini jakai ba nura ru ya ka jingjok ya ka nam ka jingjok nam ta ka Meghalaya rei ndak perkat aku kalian duna ba sajit kum kini ki benta rei ini scam ba ilah ba yo ta kalat naduk menta naduk kani ka khidmat ka kerta ka bedangrit ini scam ba inang yai beteng susu ya ka jingla kai ka jong I imde bersakut tang sipor rei imde bersakut tang sipor imde ban ngop no hakinu kido jing sobha juga perthen rei idang yai beteng ka jingla kai jong I nak kapor ban yo ya tau so rei indapet ane ka por ka benta duna ki wat kam rei ki bun ki balawat ka jingla kai ban yo ka jingnang start tum ka jingla kai spot ki ba fer mar ka jingla kai spot kalong si benta aki juk ke benta ban imja kini kisni benta rei ni scam ba ila inlet la kai da ka burom ka akor ura ru la ka jingjok kum ka tim borok khoi ka we ni na ka le ka seng yim don e rei don tang ine jing ai ibret na ka le ka jongi ka seng sim na tang ine jing ai ibret sim I da ka komen bat pedang ru da ka jing so it pat ila